ïoh ïa ka ban ïamareh ban beh sha ka thong phi, phi ka long kaba lai. Ka dkhot kaba 13, dkhot 14, ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta. Ktien kiba ong kumne, ko para bangeit, nga ngam ñiew ïa lade uba nga lah ban bat. Hynrei ïa kane kawei nga leh, da kaba klet noh ïa kita kiei kiei kiba shadien, bad da kaba kner noh sha kiei kiei kiba shakhmat. Nga beh sha pyrshah ka dak ban ïoh ka jingïathong kaba ka jingkhot shaneng ka jong U Blei ha U Khrist Jisu. Amen. Kane ka long ktien kaba nga buh ha kane ka por, ka topic kaba nga buh ha kane ka por ka long nga beh sha pyrshah ka dak. Beh sha pyrshah ka dak. Kane kaba u Paul u kren ha kane ka por kaba mynta ha kane ka ktien mo, u ong ba nga ngam ñiew shuh ïa kita kiei, ngam ñiew shuh ïa lade uta uba lah ban bat. Hynrei ïa kane kawei u leh, ïa kane kawei u Paul u leh ba u klet noh, u klet noh ïa kita kiei kiei kiba shadien baroh, ïa kiei kiei kiba la dep ka jingim jong u Paul. Ngi baroh ngi tip ïa kaei kaba u Paul u long ha mynshuwa. Une u Paul uba long u Saul mo, mynshuwa u dei u Saul. U beh thong ïa kine ki Khristan, u beh thong ïa kiba sheptieng ïa U Blei, ba shakri ïa U Blei, ba ïa u beh thong, u pynïap, u leh beiñ, u pynshitom beiñ. Hynrei hadien ba dei ynda ha ka por kaba u don ha ka lynti Damaskos, U Trai u wan ban ktah ïa u Paul, ïa u Saul, u wan ban ktah ïa u Saul. Ha kane ka khyllipmat u Saul u sa sngewthuh ba dei kine ki Khristan, kine kiba shakri ïa U Blei ba ïa uba don bor. Ym don tang U Blei ba ki shakri. Dei na kane ka daw ba une u Paul ha kane ka lynti Damaskos ha kaba u ïakynduh ba U Blei u ïoh ban kynduh, u pynkynduh ïa u Paul ha kane ka lynti Damaskos, u la phai sha U Trai bad u la kylla bamut. Bad u shakri beit ïa U Trai. Te ha kane ka por ba u kren ha ka shithi sha ki Philippi, u Paul u ong ba nga klet noh ïa kita kiei kiei ba shadien baroh. Amen. U Paul u klet noh ïa kita ki jinglong kiba rim jong u baroh, kiba long ijli ha khmat jong U Blei, ba u pynïap ïa ki, u pynïap, u pynshitom beiñ ïa kine ki Khristan kiba mane, kiba shakri ïa U Trai. U Paul u ong ba ïa kito baroh nga ñiew ba kita kiei kiei baroh ki long kiba la leit noh, ngan klet noh ïa kita kiei kiei baroh, ki jingleh ka jong nga, ïa kaba nga la pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei ïa kane kawei u ong, ïa kane kawei u ong ba nga ngan peit noh sha khmat. Nga ngan ïaid noh peit sha khmat, ngan peit noh sha khmat, ngan klet kita kiba shadien baroh, ba ngan beh sha pyrshah ka dak. Amen. Ngan beh sha pyrshah ka dak. Kaei kata ka dak mo? Kata ka jingkhot kaba shaneng ka long kaba U Blei u khot, U Jisu u ktah ïa u Paul, ka jingkhot jong U Blei ïa u Paul ka long ban ïeng na ka bynta U Trai, na ka bynta kiei kiei kiba shajrong. U pyrkhat noh ïa kiei kiba shajrong, ym shuh ïa kiei kiba khyndew. Amen. Press on towards the goal, even when your enemy runs after you. Amen. To ngin beh sha pyrshah ka dak, wat la ki nongshun ki beh thong ïa phi, wat la ki nongshun ki ïaleh ban pynjot ïa phi, ban pynkyllon ïa phi. Beh sha pyrshah ka dak, khmih sha U Jisu ba long u nongpynim jong nga, u long u nongpynim jong phi. Kumba u Paul u sngewthuh ïa kane ba dei lyngba ka jingpynim ka jong U Blei, wat dei ta ka daw ba nga ngan klet na kita jinglong barim baroh, ngan peit noh sha U Blei, ba ngan ïaid noh na ka bynta kiei kiei kiba shajrong, kiba long kiba kynjah ne. Amen. To ngin ïoh ïa ka ban ïa beh sha pyrshah ka dak, wat la hapdeng kita kiba bun ki jingeh, wat la hapdeng ki nongshun kiba beh thong ïa ngi, kiba ïaleh ban pynkyllon ïa ngi, ba pynthut pynwit ïa ka jingim kaba ngin ïoh ban shakri ïa U Blei. To ngin ïa peit ïa ka ktien jong U Blei na ka 1 Samuel ka lynnong ba 21 haduh kaba 23. Kine ki lai ki lynnong ïohi hangne ba u Syiem David u phet ïap na une u Saul. Une u Saul hadien ba ka nam ka jong u David ka la paw, ka nam jong u David ka la paw ba haba u David u pynïap kham bun ïa ki nongshun ban ïa u Saul. Te kine ki nong Israel ki la ïaroh ïa u David ba u David u pynïap kham bun ban ïa une u Saul. Ta ka daw une u Saul u don ka jingbishni, u don ka jingbishni ba um kwah ba une u David, namar u sngewthuh ba haba kine ki paidbah ki la ïaroh ïa u David katne katne, kim kynmaw shuh ïa nga u syiem. U sngewthuh ba hadien kine ki khun jong nga kim ïoh shuh ïa ka kyrdan syiem, une u David hi un sa ïoh ïa ka kyrdan syiem. Dei na kata ka daw ka wan ka jingbishni ha une u Saul. Ka wan ka jingbishni une u Saul, u ïeng, u wan pynïap noh ïa une u David. Kaei kaba u leh mo, ha ka jingshah nyngkong une u Saul u la ïaroh ïa u David, u la khot ïa u David ban long u nongïaleh thma na bynta ka hima ka jong u. Hynrei hadien pat ynda ba ki briew ki la ïaroh ïa u David, u kylla noh pynban nongshun ïa u David. U David hangne mo kaei kaba ngi ïoh, kaei kaba nga shem, nga lap ba kaba Saul, ha kaba u don ïa kane ka jingshun, u don ïa ka jingdishni ïa une u David, um kheiñ shuh wat ïa ki lyngdoh jong U Blei u pynïap. Amen. Wat ïa ki lyngdoh jong U Blei ruh u pynïap une u Saul, um kynmaw shuh ba kitei ki lyngdoh jong U Blei tang na ka daw ba u shun, u bishni ïa une u David. Hynrei ngi ïohi hangne ba u David ruh wat la katta haba u phet ïap ïa une u Saul, u don ïa mynsiem jong ka jingstad, u don ïa mynsiem ka jingsheptieng Blei. U don ïa mynsiem jong jingsheptieng, wat la katta katta ka jingbeh thong ka jong une u Saul ban pynïap. Hynrei une u David pat de, u la don ka lad, u la ïoh ka lad ban pynïap ïa u Saul. Hynrei um treh ban pynïap u Saul namar ba u don ha ka dohnud jong u ba u sheptieng ïa U Blei, u sheptieng ïa U Blei, u thrang eh dik dik ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ban pynsngewbha ïa U Blei, wat la u la don ka lad ban pynïap ïa une u nongshun ruh, hynrei um treh ban pynïap ïa une u nongshun. U da ong ba ngam treh ban ktah kti ïa uba la sleh jong U Blei. Amen. Kane ka ktien ka jong U Blei mo ngi ïohi hangne, ngi ïoh jinghikai shibun ba une u David wat la hapdeng u nongshun ba beh thong, hynrei um treh ban ktah kti ïa kum uta u nongshun ruh. Ngi ïohi hangne ba kaei kaba une u David u leh ha kane ka por mynta ba kaei kaba don ha ka dohnud ka jong u David, u don ka jingsheptieng ïa U Blei. Wat la ki nongshun ki beh thong ïa u ruh, hynrei u ïeit ïa uta u nongshun, u kwah ban ri pynim ïa u. Namar u ngeit ba U Blei u la dep pynseh ïa u, U Blei u la khot ïa u, ha kawei ka sngi un sa im, un sa im. Ka don kata ha ka dohnud jong u David. U ngeit ba une u Saul ha kawei ka sngi ynda un pynsngewthuh un sa kylla, un sa kylla. Dei na kata ka daw ba um kwah ban pynïap ïa une u Saul, um kwah ban pynjot ïa une u Saul, hynrei u kwah ban ri pynim ïa une u Saul khnang ba un ïoh ban phai sha U Trai. Une u David u don ka jingsheptieng ïa U Blei. Wat la hapdeng kata ka jingbeh thong jong une u Saul, hynrei kaei kaba ka thong ka jong une u David ka long beit sha jrong. Amen. Ka long beit na bynta U Trai. Wat la katta u Saul ruh u beh thong ïa u, hynrei ka jingmut ka jong u David ka long na bynta U Trai. Ngam treh ban ktah kti ïa u, une un sa im beit ha kawei ka sngi. Ka jingthmu jong u David ka long ban pynsngewbha ïa U Blei, ban leh ka mon ka jong U Blei. Amen.